Ka jing penkela ya kekenhun menteri da u menteri rang bak du kecela u Konrad ke sangma kelepen pau ya ke jingkela ka bor sensyar hapo ka jing sensyar ka NPP hakaba u dekot ka Raja Sabha u Dr. Wan Wei Roy Karluki u belenya upat ba kum uri ustad bahakli du jong keseng ulachem ba ulacak kentaj ha kesyuki menteri rang bak ka cela u senyau bhalang dhar ban penskem ya kekerdan jong u kum uri klan ha kesan himasima napo rilum jantia kani kamat kalawan dai hadin ka jingsha penhap syuki menteri ya ukuming won ombon ubelenya uslemha kum uwei na kiperlok ba jan jong Dr. Karluki bat ya kesyuki jong u la pendap state da uwailat mikisela ubajerang khadru ba ulong upersa jong usnyau bhalang dhar kabupen pau ya kajingroy jong udhar hakika menteri da kabapendap ya kathup jong kijingsha penphai din na kabanta ka kenhun jong u Dr. Karluki u olomin u waipat u perlok ba shania jong UMP bat u balasha jid dekot ha ke JHDC ka baman chua ulasha kentaj banjit kerteng biang ha kani ke kenti kani ka jingsha penjak burom marwei kala penmi ya ka jing mudur ba ka jingta ka bajor jong Dr. Karluki hapo kilenti sencar menta kala nang hairstate habai kendu ia Karluki ula kentaj ban yetai ha ka jing yekren da ka baban skem ba unom kren ai ha kani kapor hanrai ula syuong ba kapor kan sebatai kejubab ka balengkot kabale tang khendiat ban buri ya kijing bakla ki banang he hapo ka jing sensyar jong ka NPP ki jingjia kilpenmi ya ka jing yekren ka bajur ha ka kenhun san pathai hakaba bon ki yoi ya ka jing penkela kum ka jing duna chapang ka jing sensyar bat khambun chapang ka jing penskem ya ka jing sensyar jong udhar halor ka san parthai jong ka jantia hills ka jing kelimenta kalong hatu u Dr. Karluki ubalut bit bha ha ka kam san himasima jong ka jala bat kari ula ne ban yo biang ya ka caka baladu ne hato ka jing kiu jong udhar kalapen ya ka jing kela ka bakrau ha ka jing ya habor ha mikhalia